Mar ïa shong ben u Cristiano Ronaldo haduh katne kumba ka Al Nassr khlem poi pyrkhat tang 10 ngut ki rang ïalehkai. Bad bitar lep u Ronaldo namar ba u coach u pynshong ben ïa u. Balei pat u coach u leh kumne? Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingïalehkai ha ka Saudi Pro League hapdeng ka kynhun jong u Cristiano Ronaldo pyrshah ïa ka Al Ettifaq. Ha kane ka jingïalehkai bun bah ki khlem lah ban mutdur ba ka result lane ka jingmih nangne ka jingïalehkai kan da long kumne. Namar ba ha kane ka jingïalehkai ka Al Nassr ka hap ban ïalehkai tang da 10 ngut ki rang ïalehkai naduh ka minit kaba 12. Ha kaba ha kane ka minit u goalkeeper jong ka Al Nassr kata u Bento u la ïoh ïa ka red card. Hadien ba u Bento u la pynur lane u la lympat ïa uwei na ki rang ïalehkai jong ka Al Ettifaq hapoh madan kata u Moussa Dembele. Khamtam lei ha kane ka jingïalehkai ka Al Ettifaq ka la shim ïa ka kabu ksiar hadien ba ka Al Nassr ka la hap ban ïalehkai tang da 10 ngut ki rang ïalehkai. Ha kaba ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba nyngkong ka Al Ettifaq ka la lah ban thep haduh ar tylli ki kol kata lyngba u Duda ha ka minit kaba 31 bad ïa ka kol kaba ar la ïoh ban thep lyngba u Medran ha ka minit kaba 45 plus 3. Bad haba kut ka jingïalehkai jong ka kylla step ka Al Ettifaq ka la tam lypa ïa ka Al Nassr da 2 la 0 kol. Bad ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar ha ka minit kaba 46 u Cristiano Ronaldo u la hap ban mih noh napoh madan bad u la hap ban shong ben noh. Kane ka la pynbitar lep ïa u Cristiano Ronaldo namar ba ki la pynshong ben ïa u ha kane ka minit. Sa kawei ruh ba ka Al Ettifaq ka la tam lypa ïa ka Al Nassr da ar tylli ki kol. Hynrei kane ka jingpynshong ben ïa u Cristiano Ronaldo ka dei ka plan jong u coach ka Al Nassr khnang ba ka Al Nassr kan lah ïa ka ban pynphai ïa kine ki ar tylli ki kol jong ka Al Ettifaq. Bad kane ka plan jong u ka la treikam kat haduh ba ka Al Nassr ka la lah ban comeback. Bad kata ka plan jong u coach ka Al Nassr ka dei da kaba pynshong ben ïa u Cristiano Ronaldo khnang ba ki defender lane ki rang ap dien jong ka Al Ettifaq kin ym ïada than shadien namar ba u Cristiano Ronaldo um don shuh khnang ba kin ym concentrate shuh tang ïa u Cristiano Ronaldo ha ki bynta kiba shadien. Te kumta hi ka Al Nassr kan sa ïoh ïa ka lad ïa ka ban pynphai ïa kine ki ar tylli ki kol namar ba ki defender ki la kham kheiñ sting khyndiat ha kaba u Cristiano Ronaldo u khlem don shuh ha kane ka jingïalehkai. Ha kaba kane ka plan jong u ka la urlong shisha bad ka la treikam. Bun na pdeng jong ngi ngim khmih lynti ba kan sa long kumne. Ha kaba ngi dang pyrkhat ba ka Al Ettifaq kan sa lah biang ban thep kol pyrshah ïa ka Al Nassr. Hynrei ka Al Nassr ka la lah ïa ka ban comeback ha kane ka jingïalehkai da kaba ïoh ban thep pynban haduh lai tylli ki kol. Kata shi kol lyngba u Amrit ha ka minit kaba 77 bad kumjuh ruh u Sadio Mane u la ïoh ban kyrwit ar tylli ki kol ha ka minit kaba 74 bad shuwa ban kut noh ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 90 plus 1 kaba la pynlong syndon ïa ka Al Nassr ban pynlem ïa ka Al Ettifaq ha kane ka jingïalehkai da 3 la 2 kol. Wat la ka Al Nassr ka ïalehkai tang da 10 ngut ki rang ïalehkai. Da kane ka jingjop ka Al Nassr ka la jop lynter lai tylli ki jingïalehkai. Bad mynta ka don ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point da 9 point na lai tylli ki jingïalehkai. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video. Bad sa kynmaw ban ïon ïa uto u subscribe button. Khublei shibun.